Haka jingyo sngo ya ka jingu jingnam ki khana puli basur tok ka apply haka office jong ka deputy commissioner banyo ya ka e-stamp paper na ka banta ban apply ya ka scholarship kala penlong ki babon ban mat ka jingye bat bandu le class kani kala penlong ya ka education cell ka new trap youth council HYC ban lej ban ya kendu ya ka deputy commissioner ka east council district ka kong RM kurba haka janmit ka shitarip rampang arjar apusau ban pensngo ya ka jingye ka ba kisamla puli ki ya kendu Habakren sikila thai khobor u samla en lang sawen education secretary ke HYC ulong ba ka jingduna ki center ban a ya ki e-stamp paper ya ki paiba kalakta shi buon khamtam ya ki khana puli ki bahab ban ab baro sisi tang ban yo ya ka kaseng kala kenturu ya ka deputy commissioner ban chimno kloi ki senjam ban kam ban penduna ya ki jing e ka ba ki mat ki paiba halo ka e-stamp bat ban bu shu ki ya ki center bat ban bu ni ki nong trai ban pensuk ki paiba taksi pilihan ka HOC Education Cell CEC Iluan bani kendu ya deputy commissioner mentaka janmit ke office rekam jui ka bedai bat ka issue lani ka jinge ka be kendu ka ba idai ba kan ka e-stamping paper ka ba ba ki kena kamtam kan ka por ka ba mentama ki babon ki kena puli jungi ki sama ki kena puli ki idongkam ban le affidavit ka bedai ban hak bedai ba scholarship ka jungi rengi ba hakini ki arlai sini menta kalau dan ka jinge ka ba kraw mentang ki student ro rei ki rupai ba bat kumjuru ki advocate ki budan ki ba dongkam ki ni stamp paper namar ba ka jinge ka jong ki pai ba hi kalong ba ki hab banjang thi ki arlai kenta tang nam tai i kam i ba shpo tangka mo la long rei ka ba susi kalong ba ngi ba ki babon ki pai ba wat hapdeng ba ki layeng de ki kenta arlai kenta ro ki anda ki dangdu ya kataka bandu ekta e-stamp paper namar ba nakaliang ki staff ki berana thi po ka center po kan ke e-stamp center ni po DC office kiong ba ka duna plat kata ka stamp paper ban issue tekani ka pelong ka jingi ka kraw ban khamtam e ki pai ba ka bele bat kan ka e-stamp paper te kumta nakaliang jok sang ngila itu limba deputy commissioner ban in take up the necessary steps hakabedai ban set up kambun ki center let's say kamdai ka center shaban dai ban bu ek center hangni apo ka DC office rang ba ki pai ba khamtam hakani kapor ka ba kim ha khamtam ki samla ki kna puli ba la kumnu apo let's say by next week nim ko asu ba nakalian ka sangi di ba ki kna ba ki ru pai ba ki safa banjang hang thi digi alai kata tang banyo ek ni ki stamp paper nakalian jog i DC ila ai ka assurance sha ka seng ba hakini ki imsa adin ka jinggo pedang ka jongi ka jingtho nangi insa pet bat pan shimi gilat kilti kumno ban le khanang ban beng ya ka jinge jongki khna puli bat khamtame jongki pai ba hi iba solam sar ki badongkam ban shimi kini ki istan ni po DC office nakliang DC long ba hoi inumla ban take urgent steps na mentama namar ba ka istam kamdei ka ba la ban I vendors klumar rei hab banda pet katkum ki kendon rengi long pat i ba hot ni sutho ek taka ba umla ban issue klumar ye ki vendors ban I authorization ki ban kin issue ta ki istam rengi itu pat i ba lingba kan ka office lesi ila ban accommodate shushu ye ki khambon ki staff khnang ban yarap ye ki thi ki present staff ki budan nate khnang ba kane ka jinge jong ba khamtam ki khna sama pli ni numero issue hakidi ki sni ban